kerteng jong ka WhatsApp group ke jongi ka bangi ai kerteng yarap iki ha ka klemat baki dan kami kumunong sanjur jong kani ka kenhon nasim ya kani ka benta ban ai khublei kerpang ya baroh ki paralok bat parado prasnam kiba juai kesan yang ikum ka kenhon ban kini ada ti jengrap saki katok ni kilongyeng jong ki parado prasnam kiba mat ya ki jeng ki ba pher ka jengim ka jongki kum ka kenhon haunus nam 8,000 arsan layo ikhalat ban kini ki jengrap saki khat atli kilongyeng ki ba kenthop ya atli kilongyeng hapo West Khas Hills District atli kilongyeng hapo South West Khas Hills District kawai kilongyeng Hariboy District bat henyotli kilongyeng hapo East Khas Hills District kani baroh korlong dailang bau synñiang basbon bat kulit mesim jongpi iwei ki parado pasnam kiba ngi thuk dorkhmat bat kumju kiba ngimchim lala ban ithu dorkhmat te khublei shibun khamtam ye kito kiba ngimchim lala ban ithu markhmat anrei kla ai ke jing chenia shangi kum ka ganhon dau synñiang jongpi ya bang lala ban pun poipat shakite ki khat atli kilongyeng ni kermen scam boblei unang kerkhu kodo ipi iwei khnang ba ngenangla ban peteng pat yekni kamli isynei namta ki parado parvasnam hausnam thamai 8,000 arphanrio ni khat niwer ya ki weiru ki parado prasnam ki parlok ki jungi ki bampat simla simbenta ban ngi hakini kamli isynei balase hausnam 8,000 arphanrio phila bani snok ti lang ban ngi hakini ki kam isynei ya ki parado prasnam ki ba mat ki jeng ki ba pher tengah khublei snap thamai basuk bakamen ya kilongyeng kilongsem jong piwei ba ke jaj benu hi brok away batuk blei unang penlap penbiang unang kurkhu kodo ha ka kamai keji ka kai ka khia ba phenang ya kyu saprang ha baroh kileng jong ka jingim ka jong phi bat kum ka kenhon ni doi khamat ka khet ka bakhra jong blei nombu nong thau jongi ya ka ba blei hi metenenti unyalam ti yangi ya ka bang insem balap ya ki longyeng jong ki parado ki prasnam ki bamat sisa ya ki jingjar khnang ba usnyang ba phi ki parlok ki parado prasnam phi ai unom long le na istitia habangin la ban punpoi ta ki la jingrap sa ki longyeng ki badan kam sisa ki jingrap ki baki mat ya ke jeng ha ke jeng ke jongki te tangni dik tin ki bakhan riat sai sien ngai khublei kerpang pi wei ba long ki nong kasan ki barat ba hakini ki kam lesnei ki jongi